ki khubor ka Batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau ka atishi Marlina Singh kan shimti ya chuki menteri rangba jong ka Delhi ha ka jaka jong Arvind Kejriwal ya ka kerteng jong ka atishi latarwa do Kejriwal ha ka jingelang jong ka Aam Aadmi Party hadien bau Kejriwal ulapan bena bo unrisan nyo nakashuki menteri rangba nakadaw ki jirwet namar bau dangdan ha pedang ka jingsha toket nakadaw ka jingsha kana bamsam ka atishi kadai ka menteri sarkar babat bun telikit nat rekam ki badan kam kum katnat puli puthi ka PWD ka power ka revenue ka planning ka finance bat kiwi bat kitnat rekam ha po sarkar jong Kejriwal ka kenhun jong ka ap hapo ka jingalam jong ka atishi kan lek bini kendoi ulat ka Delhi minta ka janmiet na ka benta bantawi ka sarkar ka thamai ka atishi ka lasha jit ningkong kum ka MLA house nam arhajar arpo bat house nam arhajar pulai pat la thung ya ka kum ka menteri sarkar hadin ka jingsha kem no jong sumbut menteri rangba u Manish Sisodia u Kejriwal wakok ba un sawan phai biang kum menteri rangba hadin ka election ha Delhi ka de ban long ha urumphang arhajar arpusan